Kaktin kabadon jingma, lani kabadon haulan jong jingma, kadai-kani kaktin kaba kiong bakidon kinong kren, kibatang kikime kikpa, lani kini kibala kam temen kikren. Lada kren tang kikime kikpa baki temen bakini kikena kim kren siu. Tegane kaktin kadon ha kajingma definitely endangered. Kaktin kasengan lada kibriu jong kata kajai penriu barok ki keren lut ki kata kaktin. Ki kena ki keren, ki samla samhoi ki keren, ki kimi ki pa ki keren, bakini ki bola kham temben ru ki keren de kaktin. Te kata kaktin kalong si. Ndai tang baki keren ki pendan kamru ha ki jintrei ki ta ha khayi ka pateng ki yau ki hat bat ha ki office rekam ki jongki. Ki pendan kamru ha ka thok ka pule, ki pendan kam ha ki jaka ajin puli ki bakar pang ki jongki leng bakar tin ke jongki bat hakak tin ke jongki te kita kaktin kalong si hadai lada kaktin kasa ano asatang kini ki pa bat ki balak kamrang ba kum kinong kren ba kinong pendan kam ya ka kam ya chu lane kam dan chu ke jing hikai pateng ni kini ki kun ki badang ret te kata kaktin kalong endangered, definitely endangered. Chu lada kaktin lelei ya keren tang kini ki balak he tambah haki office rekam rum pendan kambha haka thok ka puli ru kamya kambha lada kadon ka jingklot ake bakum kita giliang te ka bukum ka kaktin le ki ong kalong severely endangered. Kamur ka jingma kala hamser kai chu ulan juga jingma ula khamr ben ba ula pau semma lala ja ba ya kata kaktin keren satang kitu ki bala he ber ki bala kham temen bakim pendan kam su haka thok ka puli haka thok katar bat kim pendan kam haki jakat rai di Jakarta ke jongki bat kata karokom pendan kam ru kalong tang teng kata kaktin kalong critically endangered kamot kladon ulan jung ke jingma ka pasat he bat raja baki nong kren kim dan syu te kata kaktin kala du jai sindon XT kita gini ke bang sukwa ban pasat jingmo yupi ka pon la ne ka mat ka bang akwa ban ora apa dang jompi kum ki khun samla ka ne ka por ka dai tang ye gani ngine sai ba kaktin khasi kamdon haulan jo gajingma tangba kaktin khasi kadon par ki jingma ki ba ap ya kamdon haulan jo gajingma kalong sif tangba kadon par kini ki jingma ki ba ap saudong ya ka ba ha ka language jong ka ha kaktin jong ka UNESCO ha ka rokom bu jong ka UNESCO ki ong ya ka vulnerable ngamong bakaktin khasi kadai ka vulnerable language handre kaktin khasi kalong subjected to vulnerability kidon kini ki vulnerabilities ki ba bonjat ada ki jingma ki ba ap ya kaktin khasi kata ka kategori kadon hakane ka list of UNESCO kidon ki jingma ki ba ap ya kaktin khasi saudong jongi ladang ngim pikir ya ka ladang ngim penek pensa ya ka hakata karokom kabadai kai gane kaktin kabadan jingma kai gini ki jingma kaktin katkum ki UNESCO kaktin kabadan jingma kadai kaktin kabalong kumni kejat penriu boro kawe ka keren ki khana ki kelung ki me ki pa ki bala he ki bala san ki keren ki pendan kam ha ka tho katar ki pendan kam ha ki jaka puli ki jongki te henre ki don ki khep ki por bar ki jaka kiba om pendon kam syu ya kata kaktin kidan ki khat kidan ki por kiba kim pendon kam mi kita kaktin kiba ar mendai tan ki khat bar ki por kadon ka jin pendon kam ringkat lem bar ki wai bar kaktin lani ka jin ya khle khaulang ka jin ya khle khaulang ye ki wai kaktin ka jin ya milai bar ki wai kaktin kataru kadai uwe na kidak jong kajingma ya kaktin kabolong vulnerable lada kini kaktin kiba na kiwe ki ar ki rung kaktin ke jongi bat igum makin ban kaktin ke jongi bat lada kaktin jongi kamla ban pediang lada bat observe kita kaktin na TVP lada kaktin jongi kamu kam pediang kam penkela kum kawai ni ki khot ake kaktin ke jongi kamut ba kita kaktin ki banabar kila ban bam kela ya kata kaktin kaba yang pendon kami ke bukom kita.